nga dap na kajingkman ba ki pat ba ki ai kum kata ka certificate ba lami sa prestun ba UMDC ke NPP Narambrai Jerngam uba bajap pingrop hakasni balai ulaong ba usngau kemen haduk kata-kata bekipat ba ki ong niu ba udai uba prestun baar. Habaklen bekila pathai kubor hadin gejing shimti jeng u kum unong aiktin jeng National People's Youth Front uba bajap ulaong ru ba kada gejing kemen jeng u kadai namar bu UI ya uba prestun ba udai wei ni kinong mi kmat uba shempang ba uba pro tam. Bani kong syak nga ai kuplay ya ka NPYF maka penong yang kencing lang jeng state executive menasni ba kiyo ban ai ru ya ka appointment yang kum spokesperson jong ke parti buat jong ke NPYF ru kum jo te ngadap la jing kemen ngai kuplay yai presiden jongi market board nongram general secretary apher kinong kam vice president jongi baru kinong kam jong state executive ki bala ibet yang aban long kum unong keren namenta ka parti na nget ba dakat jingyo jongai kani kakam nganang na menteri syusyuk namenta ka parti ba namenta ka jelahi bolok koi nga dap da kajingkman ba ki pat ba ki ai kum kata ka certificate ba lami sa prestun ba namar ba Baling orang kita mengadap dah jengkeman, namar bangai lah dia kum wei u samla, jo kejelah, ngapet ya ki denjat jo sa prestun. Bat ki bun ki bai sa prestun ikai yang kemud ki bun ki leader ki ba insya Allah kan ki parti kimpat ikai kat bai la sa prestun. Bat nget ba baling orang ba ngasodan bok baki pat ba sedang man ong kumta namar balai isa prestun dalam amelina do ajar lai dipat ba kila syania ai haddu kani khlemat ke bamnasi impat juram kata kade ka wei na kidaw ki ba isa prestun ilong dynamic but ke ba kipat ba kida syania met ba mensimi ke ba kimpat ju penram ni na konferensi ke ba yeng yang asolan bak ngada ki pat ba ki ai kum kata certificate nganiat be ki denjat jongi idai national vice president jongi nganiat ka kum ka advice ki jongi nang ba mangi kum ki samaru ngelak menteri namenta ka jelahi ba koi